Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jong pi, hang ne hadukan jongi. Han Nongpoh Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, Haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Phun hau number. Pra iway layar not sau pra san sau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Skills Meghalaya. Kalat sengkam ya Samla. Northeast Institute of Professional Studies Bhoi. Habas kem kalawai ki khun Samla. Skemro gejala. Bandon ga jingetli ki Samla pule Khasi. Ki balai banwat jingnang jingstart na ka school ba Ustm Bhoi district. Ki dikhot jong seng KSU na ka senat trikam ka badan hagani ka school ba. Ka balatip kum ka Khasi Students Union RIST Ustm unit. Kala Pynlong ya ka third Professor Baristar Pakem Memorial Sports Meet Arajar Arpsan. Bad ya ka sports meet la Pynlong hamadan ilekai ka school ba USTM. Hagani ka sports meet Arajar Arpsan. Lawan bani bynta shit ram dagi Samla pule Khasi kentai bat senrang kiba pule hagi department baper bat hagi kerdan pule baper kiba pule hagani ka school ba. Ki Samla pule Khasi kiba pule hagani ka school ba kilai bynta hagi jingilekai baper kiba kentup ya ka jingilekai futsal, ka jingilekai tantelai, ka jingilekai maupoin, ka jingilekai basketball, bat ka jingya mare relay race. Haga step jongane ka sngi lawan ban pli perda daw Samla Joni Nongrom, ubreu Sports and Cultural Secretary ke KSU North Khasi District Unit, balawan ban penhap pendapat daw Samla Shell Kitbok Kharbani, ubreu Assistant Education Secretary ke seng KSU Sengkemi Kumukongsan, kabalolong ro haga jingidan lang jong Samla Federal Kharkamni ubreu Presiden ke seng KSU North Khasi District Unit. Kentup ya kiwe kinong ilam ke seng, kentup de ya ki Samla pule ke nek school ba. Keempat di Samla one khubor. Engkau
punya don ke jingijan ke jingateli pedeng para mapi ke pedon akan ni ke sekolah ba mapi puli akan ni kajaka ke bamenta bat kum juru ngets kam ba ka KSU USM unit hi ka Pynlong ya akan ni ka sports meet akan ni ka por ban kenmau tumpang ya uwei uakhya jong ka jat benreu ke jongi ya ka bola no senyang sya ka jat benreu Khasi hi bro away bat nakata kadau kila Pynlong ya kani ka sports meet ha kerteng ke jongu bat sngewbha kani ka jing Pynlong ka jong ka KSU jong kani ka unit ya kani ka sports meet kan mau yangi ya usenyang uben hei ya ka ba uni wakhya jong ka jat benreu ulano senyang sa ka jat benreu ka jongi bat kumjuru ban ai men sim yangi ki samla khamta mi ki samla puli ki badan ha kani ka school ba kumba kinongelam kilayalam nanti ngiru ngin haban buat nanti khamtam ya kaba ki riu sampang ni ki riu crowd jo gajat riu lalam nanti mana ngets kam mana preng jo phi ki baryeng hakani ka por menta pinsa longlang lani pinsala banno senyang kuma kini riu crowd ki jongi kilano senyang sekajat riu kumba wei na ki jat riu ki jongi kata professor pakem ulano senyang sekajat riu Khasi bat ngets kam ru ba ka jingi donlang jong phi kani ka por ban pinjuan ban simbanta ya kani ka sports meet kani kasni hi baro chisni kolong ban pen thanda khndiat ya ka jabi hadien ba kum ki samla ngi don sibun ki jing ngi haban tracy to maka bidai jing puli teng ngi snow jenjar ngi snow dukha men sim ngarung ala dei samla puli ba snow tho bha kumno kalong ha por ba ngi dang puli ban re kani ke jing lumlang ga jong phi kani ka por ban ya lekai katu kani teli jing lekai kalong man pen fresh mo da kumba ong da tin pareng pen fresh pa de ga jabing kanang ba nginang la ban yai beteng jing show jing puli ke jongi nakaliang ka jonga hi ka ega banga ko abanong kalong ba tonang tre sitom ha ke ega ba phile la kalong ha sap ka phong ba pidan gi jingle kai ba fer lani hi ka jing puli ga jong phi nang ba pin poi sakata ka thong ga ba pidan paninge skam hi bro ubri udan la ka jong ka thong ndrei ka ega bangi de ban le kalong bang hap man tre sitom man poi sta ka thong idan la ka jong ka jingla la ka jong jiksan phang ka ba ublei ulabo kaba ublei ulo benta lan ye ublei ula ai la jong kasap hawei ndrei ka ai bang haban le kumong ong kadai tang jing tre sitom man poi sa kathong kumong wei uri khrau la dang yimla ban her haban mare la dang yimla ban mare ya la dang yimla ban ya nyin par ndrei ka ai bang di ban le nyin khi ban nyin ksar ban poi sa kathong ka bang nyin dan hi ti sakawi bat ka bang kwa banong kalong ba kuma pila yelum lang hakani ka por hakani ka jaka ka menta nget phedon la ka jong ka than le si ula bandei ubana Bhoi don na pdeng jopi ki badai na Bhoi don na pdeng jopi ki badai na West Khasi Hills don na pdeng jopi ki badai na Chante Hills ba kum ta ter ni phedon ka jingi teli phele akailang pramapi maranget ba ana pilami na kani ka school ba ru phinra ay kata ka jingi teli mari kata ka jingi ka ba hapleng ki khon Khasi kharahi ba ko kum ngiong kinra mukna ru Bhoi war maram lingam ni dei hi pa Khasi bayar ti kai ka banga ko aban ong kalong ba nangi pila pini ka jingi teli to ai ba ka jingi para mengi kan pinra pat selak snong ki thau sela kadong ka snong ba pi pisa ibe but nga kitbok kitwang ba pinang dan apdeng gamet ka bokot ka bakhya pinang la ban pendep ki jing puli ki jong pi bat pinla ban kot ka thong ko mga ong tingam dan sibun ki kenten ko ba i President jong kanot Khasi Hills district hi la ong ba kani ka Jingiakynduh lang ka jong pi ni chuan ha kani ka por ban sakhi ya kata ka jing ya kani ka sports meet ka jong pi ban dap da ka jing snow kumen ban i ma pidan kumne bat kumbala ai kumbala keran da i president ba hakibai pat kisna min sana i nang khambon chu ki samla Khasi ki ban wan sakani ka school puli bat kum juru ba pinang yala ban lum lang kumne ha kisnem ki banang bon ha kisnem ki banang wan Pentulun ya ka ai ka bala sedang na kisnem balai hadu kade klem mat bamenta ba klem na klet ru ya ka jingdon jong kade ka unit hang ne po school ba ka bladon menta om dunai kan Ustm ngadap da chikmen ban yang hang ne kum president jong ka district ka jongi ban ngaso kemen ru ba ngayui ya ki samla puli ka ba ngaso ban phai pat ya ka ba ngim chwa house name aja kat khandai hubanai September yo ban penbi yang ne kawai ka snat trekam ka bagi khun khna samla puli Khasi ki jungi ki don na kumba lai pho na sopo gut ai henry haba ngayo jiktep menta kila ajan sya ka jingdap kumba shi ajar ai
Parngai scam ki Samla pule ki berkam ya ka jingnang jistat lemba ki department ki bangila ban yo hangne kin sawan hiar khamshene bat gajing so shrain hi kalong ba kini ki Samla Khasi ki jungi ki Samla pule ki jungi ki don ini snat traikam ibala ban yarap na kapor tega so nanap shim than ya kapor namar kadai ka Jingiakynduh alang nga jokpi hendrai nga so ban shuai we tin sneng gi ba idon kam hani ki por kum ka district bat kum ju hui KSU borok kawe ngimi na unit ki prepare ngira ay kalama jok KSU iyeng ban persya ya ka jinge jong ka imlang kasalang jong ka jai menreu kajiaki jongi ya line permit kiong kibru bangi protes hari idon kami teki an baniada ka jai menreu jongi yaki namta ka railway kibru gyong hoit kadai ka protes ndai kadai ka survival namta ka jai menreu jongi ban ngaso menta kadai ka thamaba ka bangi idon kam ya ka ka bangin hap perkhat ba namar kane ka pressing jong drugs hapdeng gini ki brothers but sister ki jongi ngaso kal along ke ka ba ima hadu kata don ki ba ngop lemba ka jinglong curiosity jongki don ki ba ngop ha ka peer pressure ka jongki don ki ba ngop tang namata ka jiksuk tenat lan ka fun hari ngabu jingkeli ke kata ka jiksuk tenat lan ka kata ka fun haba ikta ayune ujat kensha busneu namar ngani tu ya pi lada pidon gumne lang pidon la ka jong tim onamla ba umar we wala mele ke ba hatam lane ban tap gol lane ban jok e no ka tim henre la ki dei shisha kita ki perlok ki pasisha kidon kam ban uplift yano haka jingpha umde haka jingsniu bat skawai ban kam e kalong habagidon ya kata ka jingnang jingstat kum ki Samla pule ma phi bat manga ngimde ban i ben pat ya kini ki pelangop kadai ka kamram jongi bangini arab ya ki kadai ka kamram ka jongi ban idkit yu kadai ka kamram jongi ru ban pelai yu na kini ki kendri kabate tangini kinten nga kitbok kiryang ya nika unit USTM bat res ba kidang tray kambashu bat kum ka district bat kum sekmi hi kidang don bat phi na kapor support ai bakani jilakai hoit kadai tang shiski ringi sei Ustm bawan kisadon kumba ar hajar la hajar san hajar ki kena Samla Khasi ki jungi bat claim dak let ru ka medical ke apli menta ki don ki Samla Khasi ngi saya dok kenduk lang kala belong shiski lane art ski lai sing ini don lang bat phi banai ketika diam Rainbow of Sound Music Academy kepadon Haka Shillong Bhoi Bhoi District, a music school kepada Pynlong, Sien Shitiau Little Flower Higher Secondary School Bhoi. Haka sengi sajan adu uspau beje main step adu sau beje janmin. Kepada yang sumpai pi baro ki kena ki menadu nyau senam seneng ki Samla ya piru baro kilong kemilong kepa ki bakwa banyo jingi kai jingnang syapang ke music. Haka ne ke music school don keyboard ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, bynta, ka bom, ka sing, ka drum, Indian vocal, western vocal but Khasi vocal. Kane ke music school ke jupunya ki street performance but ki concert aman lau senam kum kadak ajing slore ki kena ki bawan pulih haka ni music school ti parlok baro wan nompat slam wan ban shem ni ka admission haka ni music school Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai